Bapa ini, abang kenal kerjaan dia di Islam uradat. Apa pulang ke meeting jangka Voice of the People Party. Kepada i kalam, sudah ketinggalan hantai apa jangka krum jangka tiga conference room jangka yang dorbar. Agaknya ia doan kendiat mot. Naik kepada sukmen, bagnas mau katakan mesin, ketop sisa dekat tingkaman, banyak i kapneu pada Uwan syakani ketinggalan jangka Voice of the People Party. Nangit sekarang punya benjur batnya pada ini, jangan lagi selong saidan, bahkan sotoru kiban sikiwe ki perlok kiba ini, kiban nasikiwe pat kibang, ya kapan ay ketingkusan, andai tanya na, andai panay ketingkusan, ya kinongrim jaga Voice of the People Party, panay ketingkusan, ya kapati kabarang kulung hagating ya nanti jangka. Anai ka party pas kabadon yang kita ki ramba kabadon katakan jimut berkat kabasyai kita kamansim katonot kabasokya kamansim kabaid kita jong kajat kekenja jong kari bagi kajat penriu kiri ramba kibatwang bapa anut ya kabanpan yang banpan bahapat banpan kawadur ya kan ikari kabaid kajongi kibalongi kita kejadi jenai jongi ko kapati nado pengisdangnya kapati ka khandai pare ko prai khabwe arjar arpwe i ko kinangalan jo kapati walangi lontang khandiat ko nai soto pagalabe ka por ni hapang nei nagaman ta ka lawo jo ka hiu ka jat puneu kalentri ka ba ya no bagi sampos nam bodat kalang kalentri ka bam a hangi ka ka ching pun kalentri ka bam a hangi ka ching kerben kalentri ka ba kaloi jo ka kalang ka ba dum kalang ka kaloi ka bam dan ka ching kerben ka diskan khantam le yagi kun samla shenlang patkamthei pat hagapor is bangye ka party kong kinong koi don berta kon sedang yang ke party harpo ke jalan jongi ba aden mal pasaimat one orang ba ubay yai kren nagawi ka por nadu islam arada shipo ya ka jing dom kam monra ya ka sansar ka khada ka bakhol ka balat ka bamsap ka sansar khada ka bangashkren lekot ka balong ka kong ka nongrem ka jawbrai ila kren nadu arada shipo ya kata nai ilahi keren la shialap ya kata ka clean politics shiposnam kom ubreu uperta hagar klau agam dom basap dan tak jingkan ben jingkat ho ki bang lase ya gaban pengkhol ya gaban kum kata lase panyat ya kalanti ka bathmai lase banne ya ke ba compare ko ki patba na sokben but house nam arajar arpo agapor wishan me kendo be baaden ibawat laila khadigan do arajar shipo andai gong baaden na komono hikai nanyai peteng ya ke kam komono hikai ya to phi do galanthi komono hikai na dong la jong ka benta ka jingket kle ya ka ban ai ka hikai ya ke ni ke khun samla ke ban long ka loy ke ban long ka jingkermen ya ka loy to ka yin ka sam jengkermen ya kai snong gatha jengkermen ya kai amlan salang ba ka ri ba ka jat pun ri ba koi ba dan ya ko phi shakmat kum tau nongalam kum tau nong thauan ba kum tau profession ba nang ai kran ya kata ka penta naru kum utau burang ka jingket kre nam hi kai ki khon samna kum no ba kin em kum no ba ki long shisha kata ka jengkermen nagamta chong ka ri ba ka jat pun ri But kamu syakri jauh boleh mengangi bahagian yang penting ia kena ganti. Kamu syakri jauh boleh. Lady Husnam Arajar Arpau kaum bahagian. Katu ngaruh ngan mi syakmat. Nganaya fi ketika mon berketika diam. Bat ngasmuk kemen syikadai ia. Abang ngas berkat dengan mau. Ia kena kepor mengilang sedangnya dan pangkendiap mut. Gaya kalau pun kena ngelam juga parti ngismoto. Bagan ia kejing bagan jingma. Kaba ap ia kari bagi kejat menriu. Kabangi dan kam banne
ngidon ki khamat ka ngi I ki score ka ngi score ki kjat ka ngi kleng sodom ngi I ya ka jing hier jong ka jinglong jingman ha ka jat kun riu ka jongi ka jing no al sot jong ka jala ka ba e ka jongi ka ba ngam don ka por ban batai ki tan re play snow ni ba asalan play snow ya ka jing kleng ka jongi ya ka down jong ka jing mi jong ka voice of the people party kaba hada por bagi strong group pa pa ni ong kai kam ni don kam ban khalong yen phai khmat show play namar ni thep auto play bani shakri o play bani bo ke ding shana o lo play bo ba don ka ba don ka ma bang ni scam o play o play ke ding ri ka e jomi kari ka toy ka dot par kana abo play ke ka chat ban re ka jomi ka bani ju so sarong bani long ka chat ban re ka ba karpan ka chat ban re thep play ka chat ban re ka ba thep ko thep kha ka chat ban re ka ba thep ke ka akor ka purom nei ngai o play ni jong yu I ka jing long jing man jong ka ni ka chat ban re ka jomi ka jing here sot jong ka jing long jing man ban ngai scam ba play om shim eno o play jong ka jing e om shim eno ini walaupun ki ha ka dono komu play ko kumala bagam ju play par khat ke lati bangan rong se ka jeli jong ka sansha khada ka jeli jong ka bang on ka politics ngai ngai scam ba don ka po de ke baro bat kum uta uramba ubadon ya ka jing e ya ka jong ka chat ka kanja ngesemi lengkap pagi ba aden ban dan ya ka party kabangam la ban motor tang ban suan wo yo play ban ong ki pat ba khode shibon pat ba baga jing trash tom jongi nadok ni stang ya ka party ngai phi yem ju somthat yem dai ka party ka ban wan tam ban khon election philai ihi hadin baga dai election ngai wan hat nei ka snom ka jong phi ya ka ban kren ye ke ban bet ju sambai ubaga party ka don usambai jong ka sansar khadar ka bakat kom ka nong play yo tau bangi jo om ya ka ta jing don kam ban don ka jing ichngai na market ke sampos nam ke bolle ngela ya juma kom ka chat reu ngela ya juma hakata Zanti, kabang yung protection of one point. Pagday habang iyad, juma, habang yung protection of one point. Kumbang urusta, kariba ka jad panriyo. Kabang don ka tingis nga haka, kan sa syuja nga. Dahil naman ka daw, kapang ki ka doon not jongi. Bangyang kabangla panmong, batang sampaw tingis nam, pagkariba ka jad panriyo jongi, kan sa syuja nga. Imi naman ka daw, dagat ting sanya hoble, bat mantang nasaman ang kubay shibon, o kipat ba, jong kanika dong gatan kebalai I sisa ya bakilas dong ban soto ya gajing dong kam ban wanra ya kata ka sensor khadar kakon kanong remblay bat hagari ka por na snow bulom ya ka party ru ya ka bal jit ya na ngamju poi perkhat ko ki pat ba baba ngarong sagni ka chali ngasu kaya ka ba shem ya ka long nanyat ai ka tikamon ka tikadian ya ne ramba oba kom ka chat ban reu ngela sobat ayo yo play o reu ramba sisa oba kat u ramba oba e kala jong ka chat ka kanja o ramba oba satar haki yang baro bat the snow bagate naru ye ka bagan mi sakma bande e namte hagalo ka rukom dagalo ka lanti rei to gawai kalong ba long ka kolong nan long kum to sipai oba kat baka pati ka pha nan mi sakma Nam arjal arpulai ngai kun election ngai kibon kidon ki orlok ki bakersan ninga kio I ya kata jingi kun election ta bakuno ka ba compare na kiwei I kerukom ye kun election ka ba ngi sukren bet tan ye kenongrim ndon por banya kren ye gani katai banya kawang thi shani satai naman ngi smotho don kam banya enrai smoke man sikade baka ai hangi ya takating mo kata ka ba hu petu pa bangi I ba mentau pa ulang pa o start o pa o shai baru pa o don ya kata jingkat kre baru pa mentha ulang mi sakmat panai ya kata kersan ya voice of people party bangal snow bolong kumoon ya party ka ba event patjana ya ka ban mi sakmat komu tau kurtong banyak kun ya ka MP election pa nagas ngamdon kano kacing artatin baka party kala jit ya next come baka patba jong ke life real political constituency
bangi I kat sabagilai upai ba jom kita ki 500 degree ke constituency kabahab hapok kata Shillong parliamentary seat ka upai ba nge I mentahir wadai kalong long ka balong ja ka baja ngenam petro sagadyang ni sakamon ngilai jo snow ke nongrem jong ka party kam nongrem jong upra ke nongrem ke baskem jong the voice of the people party ke nongrem jong ka sur ka jong upai ba jong way upai ba nong slong akini ke life from real league constituency ke bala yosno ba ke snow to shaikadar ka jingmut jong ka politics ba kam desho ka politics jong ka jingpandri kam desho ka politics ka bashuan ya ka ban panbe dali banthi ya ke phatba ya ka vote ka kodor ba ka ba jonbor hadu kata ta ka lengba ka ting ya lap ka jongi ka jing pun sai ka jongi ko ka party ko ma pangbian kam dei ka party ta ka bai khubun ni election dei ka party ka ba khwa ya ka ban pun sai su phatba ya ka jing ban pun so tho yu phatba ya ka dor jong ka vote jong away long song slong namal hakan ni ka kom ka itis sha jogari India lapan kop ya ka bor away long song slong jong ka ni ka ri ka e ka jongi pat ha ka por jong election ka de ka por ka bangin jet kan ya ka lawe la ka lawe jong ka jinkerman ne ka lawe ka pan punjab sungam ya ka ni ka ya ka lawe jong ki khon ki thi ke jongi te lengba ka ting question tom ka jongi ka bangi I menta ka long bak kleng sodom upai ba menta wang ken no shu ye ke ki boy ko ki party ke bashuan tan shisen sansdam ban grand ye ka politics nai ngi kum ka voice of the people party hangi ka politics ka long shibanta jong ka jingem ka jong ba chompi ka bangem la bon wet laka kalau ka politics ka baka sandor ka jong play ka ba ya rengkat patni haki por baro but de ka politics ka bangi wan kren ka bangi leng sodom but mentau pai ba ulas sai kadar dong shok kano ka jing ardatin de se dang don re ka bangi I kalong ba hadin ki jelang jong I kong ka voice of the people party hadin jong ki jelang kabangi pelong keleng sodom namar balai soto bangi don kam ban rong segi kendon kensrot jong kali kali kabagi jongi baga de ka bobo paiba on soto ya ka taka bor ka ba udon ya ka bor ka ba riti sensa jong kali India kala pen kop ho paiba bagon penom kam hot ya ka taka bor nang baga taka bor ka ba paiba udon kan long ka bor ka ba kodor pale ka kodor nakamenta kalawe ladang la bakla ngem la ban keno yanelo ye hap ban keno hi dalade yalade namaka bor ka songha pada pishimat ban rai ya ka ya ka lenti ka bade ne ka lenti ka bomde ya ka bha ni ka basniu e kumba kalong menta ka ka bo phaba ula rai ne I kalong ula rai ban je ya ka ni ka lenti ka ba thamai ka nongrem to ka BPP but namang ipi pa ba pianam babi aba pila shem ya karai banai ka tiksan ya ka voice of the people party lakalong hatan no election ka badap southly ki constituency kala jet ke nongrem ba kala kentat ke pisa but then lengba kini ki sawut ke mali ke ba pila I ke phat ba be penyam menjor bakna kajing don ki sawut ke mali the voice of the people party kala ai men sem sa shisin pa ya ka ri bali ka chat pre de nam na mo kajing don kini ki sawut ke mali hapo im do ba bhawan kala pen knyo kala wanra ya ka jinkermen kala wanra yang sa shisin ya ka nam ba ka buram jong ka ri bat ka chat pre haba kini ki yang ba haba ki bro ke jinkali lani ki ra ki mat lani ki mat ki jura amdai tan ki constituency ki donki ne ki mat ki jura joka ri bat ka jat beliau namar bale bangi long ki shakri ki ba kwa ban shakri hok ya ki la ki jong ki kanda ke bala je ki ban long ki shakri bat kun ki shakri
kami I kalon bagel syakri hak sisa akhir Islam pam boleh kalau syakri hak bak katno kaba ai sisa kada kecingkremen katno kaba kajat penriu mentah kasdam ban phai khmat tang sira PPP namar boleh mentah ki phat bak kismoto bam dam so tagawai pat kalat kerti dai tang kani kerti kabaga VPP kapali badai tang kini ki nomrem ki baskam kabala ya kaban klepa ya kari bade kachat penriu kabala ban penem penpha ban pen kaladur ya kani kari kaba it kajongi nagaban pha jonglo nagaban ta kalawe jong ki khon ki thi jongi nagaban ta kalawe joga marian sodong sokon kabaman pha ka ot bakalanyar ya kajing sale bejok ke jongka hakikat tu katne kebam dongso kabagajing kemensim ban burung ya ke wei pat kijing pelong ki joplei na kren ya kata abat lemba ki ki kindiat tayo ke benai ke bangile kleng sodong I sang sot pan pret ko ki patba ya kajing penjot ke kamarian sodong sokon kabau breng lo bo hobreu ya kaban pret ban kemi neu jo obreu to breu bat kindiat mo ke bala sule don bor ya kamarian pagi iru kalon kajing le don boru yang apa jadi age bakum kini ismi bat mulai ke bersot mat kalon pamenta upat ba o long upat ba o rasai upat ba o baston ya kata rai ke beskam kajing kucing mat ke beskam panang ni upat ba menta urang soto baka bor ka shong ho upat ba bat upat ba ngam artatin sesisin lemba kajing pensai jangi kum kinong lam juga parti bau pai ba ulas soto ya ka bor bat ka dor jong ka bor bat lemba kata panai ya ka cingkersan pan bahai kmatan sira VPP kabanya lam yu pai ba nang ni sakmat sekiar pau ke lai pau ke sopo sambut snem ke wanwan e pai ba ba e sesisin pen pau kajing snow ka klau de ka jongpi ke wan Syekh Jingalang ketangi. Kau mengeju ang nadur tu kapor bangi koni collection. Arupa kat siap dengan don berai. Nagai ke bangi don kalong tangkung ki sambai. Ke bak koridor. Ke bala da pula putiang yaki. Bala da bisham yaki. Bala da pula bet yaki da sambai. O maka voice of the people party ka IP. Nanong yapi penam babe. Balai ngong kuta. Namar yang so jong tau sambai upha. Manu banyakan kait. Ikon kiti ke jongi pat ngono fi akari kasli ka pu phatrek jong plai leber jong snem alajar alfasar lado pai ba boro udan hangne on shem barun pyang yo to sambai barun bat yo to sambai ke chim cha berkhat bat ba ka khat khnai tren jong plai basau lado pai ba u shem ba u bat yo to sambai Oba long kata ke nongren ke baskam jaga voice of the people party nanong api pai pa ba e penom babe dalai le ru namar bale baki kon dikti ke jongi kan sepoi ka po bakin ong kuble o me ko pa kuble ko mokong ko pa ya karai ko jale ada khatndai tare kapalang ka jing sedang thamai jongki a Keba ai hangi ye kacing kermen, pangilong kuni ke pangilong mentah. Yang don show kata kacing jing sonok mesin. Yang don show kata kacing ye kenyum. Namar bom berduna kani katai. Nai kacing le kacongpi. Ha katugas kendai perek. Kalau ai yangi ye katakan lawe jong kacing kermen. Pangangit sekam pada nani sakmat. Bau pai ba jong ka ka ri ka it ka jongi on long pai ba uban ya rengkat uban ai hangi ye ka ta ka cingkersan ye ka voice of the people party balai ba on ku ta kalong dan sesisil aku pa pergi sedang ngentip lau pai ba on priang na ye ka ka lentri ka bangi peni lau pai ba on priang na ye ka ka nongrem ka bangi peni lei mentra I want you playing I could play ke pai ba ke mentah te ke la pediang ye te ke ching I ke jongi ke la pediang ye te ke ching shai ke jongi bat ngem altatin nang ni sakmat ngenyo I spesisen pat ya katakan nam bat ke burom jonga di ke ri bat ke chat penril jongi ngenyo I pat spesisen bala penem pat bala klepat
yang kali kari kaba ke jangi nange patri Islam kipor kipanangwan dengan syemsyur kapor say baadan iban sakran oi wamadon siun ke ma ko kan kan ne kapor kamu tahu MP nai kerpat di sampai di social media kai kabangin kan agabe dei patki matrai ka agabe dei pat kanegar Lok Sabha election yen supply patba ye ke manifesto ke dongi ke bai dei pat kanegar MP election ke pai pa ye nga khot bang country pi se sen pat to nge yen ngenya thai pat ye kanegar bi ka ki hit ke dongi pat manuban ne ekata ni kum ke mangilam jo voice of the people pat ngilam mi shakma ka basa na ta kalam tamu pai ba banyak mi renti aga khat khandai tarik ban ai ka tin kersan bat ndai ta khat khandai tarik aga jing je MP aga ni ka shagal Lok Sabha re ka jing tu kalam bawan kan no election na khat pat kan tu me wer hi ka pai ba to hai khmat tang sigari ti ai hani ya ka jing shanya hani bo ya ka jing kerman hani bat nal bang pi ka jing kerman ka pi a hani kamnom ka jing kerman ya ka lawe chong di khon ikseu ki chong pi kobe shibun obrain kor khoi pi kobe shia jam Kobe shibun sa lungba ki bagi semua ulu play bagi kita ki jing penshai ki bagi layat mentala katukan Islam kilas dang ban